U Blei U Trai jong ngi u jngoh arsut na bneng. La don ne em ki briew kiba shemphang ban wad ïa u. U Blei u khmih, u jngoh arsut nangtei na bneng. U peit ïa ki briew, ym dei kita kiba shu wad kulmar, hynrei kiba wad da ka jingshemphang. Bad ngin ym shemphang ban wad ïa U Blei lada ngim ïoh jinghikai. Ka jinghikai kan pynshemphang ïa ngi. Ka jinghikai kan pynstad ïa ngi. Ka jinghikai kan pynshai ïa ngi ïa ka rukom wad ïa U Blei. Te ngin ïa peit ïa kane ka por na kane ka kitab Proverb ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17. Kitab Proverb ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17. Kan ong na pdeng jong phi, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Trai. Lada phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kwah ïa phi ba phin rah ïa ka Baibl man la ka taïew, khnang kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. Nga ïeit ïa kita kiba ïeit ïa nga, ong U Trai, ha kane ka dkhot kaba 17 jong ka kitab Proverb ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 17. Nga ïeit ïa kita kiba ïeit ïa nga, bad kita kiba wad biang biang ïa nga kin shem ïa nga. Nga ïeit ïa kita kiba ïeit ïa nga, bad kita kiba wad biang biang ïa nga kin shem ïa nga. Nga buh kyrteng ïa kane ka khubor kaba ngan sam hapdeng jong phi. Nga buh kyrteng ka wad, to wad biang biang phi ïa U Trai. To wad biang biang phi ïa U Trai. Ai nguh ïa U Blei, ngi wan ha kane ka jaka, ngi wan ban leh aïu, ngi wan ban wad biang biang ïa U Trai. Ngi wan ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka long kaba donkam haduh katta katta na ka bynta jong nga jong phi ban wad ïa U Blei. Lada phi wad ïa U Blei naduh ka dohnud baroh, phin shem ïa u. Haba phi wad ïa u da ka dohnud baroh, bad lada phi wad biang biang ïa u. Ha ka ktien ka jong U Trai ka ong wad biang biang, kaba mut ngim dei ban wad malu mala. Ngi hap ban concentrate bha, hap bha ban pyllait jingmut. Namar lada ngim pyllait jingmut, lada ngim concentrate, ngin ym shem ïa U Trai. Nga ngeit phi sngewthuh. Shisien ba ka Baibl ka ong wad biang biang, kaba mut ngi hap ban wad naduh ka dohnud, ngi hap ban da concentrate bha, ban pyllait jingmut. Phi tip ba une U Blei jong ngi u dei U Blei, U Blei jong ngi u dei U Blei uba jngoh arsut na bneng na ka bynta jong ngi, na ka bynta jong kita ki khun ki jong u kiba wad biang biang ïa u. Lada phin pule na ka kitab Salm kaba 14, ka dkhot kaba 2, ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne: U Trai u la jngoh arsut na bneng. U Trai u la jngoh arsut na bneng ïa ki khun bynriew ban khmih la don ne em mano mano ruh ba la shemphang, ba la wad ïa U Blei. U Blei u la jngoh arsut na ka bynta jong ngi, u ong ka Baibl, la don ne em mano mano ba la shemphang, ba la wad ïa U Blei. Ong bad nga, ong shemphang. Bun ki briew ki wad ïa U Blei. Bun ki briew ki leit jingïaseng ban wad ïa U Blei. Hynrei khyndiat kiba shemphang na ka bynta ban wad ïa U Blei. Phim pat sngewthuh. Okay, ngan ong biang sa shisien. Bun kiba wad ïa U Blei. Hynrei khyndiat kiba shemphang ïa ka rukom wad ïa U Blei. Bad mynta ka sngi, lyngba jong kane ka jinghikai, U Trai un ai ngi ka jingshemphang kumno ban wad ïa une U Blei. Khnang ba ka jingwad Blei jong ngi kan ym long lehnohei. Nga ngeit haba phi wan sha jingïaseng, phi kwah ban ïoh something. Phi kwah ban ïoh something na U Blei. Nangta ban ïoh pdiang ki jingkyrkhu na U Trai, ngi hap ban don kata ka jingshemphang kaba kumno ka rukom wad khnang ba U Blei u shem sngewbha ïa ngi. Nangta U Blei U Trai jong ngi u jngoh arsut na bneng. La don ne em ki briew kiba shemphang ban wad ïa u. U Blei u khmih na, u jngoh arsut nangta na bneng. U peit ïa ki briew, ym dei kita kiba shu wad kulmar, hynrei kiba wad da ka jingshemphang. Bad ngin ym shemphang ban wad ïa U Blei lada ngim ïoh jinghikai. Ka jinghikai kan pynshemphang ïa ngi. Ka jinghikai kan pynstad ïa ngi. Ka jinghikai kan pynshai ïa ngi ïa ka rukom wad ïa U Blei. Nangta mynta ka sngi U Trai un pynshai ïa ngi. Phi long ready? Nga ngeit phi long ready mynta ka sngi. Namar balei? Ba ngi kwah te kat shaba ngi leit, haba U Blei u jngoh ïa ngi, un ïohi beit ba ngi wad ïa u da ka jingshemphang. Ba nga ïaroh U Trai. Ym dei da ka jingshemphang briew jong ngi, wat shaniah ha ka jingshemphang ka jong phi. To ngeit ïa U Trai da ka dohnud baroh, wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Namar da ka jingshemphang ka jingmut jong phi, phin ym shem Blei. Ngeit phi sngewthuh. Okay. To. Okay. Jia aïu ïa ki briew ki bym treh ban wad ïa U Blei? Man la ka por la ïohsngew ïa ka jingpule na ka ktien jong U Trai, wad phi ïa U Blei katba phi dang lah ban shem ïa u. Man la ka por ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem ki kyntu na ka bynta la ki khun, wad phi khun na ka bynta jong U Blei. Wad ïa U Blei, leit sha jingïaseng. Ha lynti syngkien, man la ka por haba ngi leit ïew ruh, man la ka por ngi ïohsngew na ki nongïalap kiba ïalap ïa ka ktien ka jong U Trai, wad ïa U Blei. Hapoh YouTube, haba ngi pule ïa ka YouTube jong ngi, ïa ki WhatsApp jong ngi, haba ngi pule ïa kine ki Facebook jong ngi, ngi ïohi beit ki nongïalap kiba hikai ba kumno ban wad ïa U Blei. Tang ba ki briew kiba bun ki eh dohnud. Ki ïa wad Blei tang ha ka sngi jingjynjar, tang ka sngi jong ka jingeh. Ngan ong ïa phi, ban leh kumta ka dei ka insult ïa U Blei. Hynrei haba phi pynmlien ban wad ha la ka sngi, phi wad biang biang ïa U Trai ha la ka sngi, phin shem beit un ym ïeh ïa phi, un jngoh arsut ïa phi. Ong ïa nga kane ka ktien. Phi kmen em? Nga kmen naduh ka dohnud na mynta kane ka ktien. Na kata daw ngin ym buh teng, haba U Trai u ong wad te ngin wad. Lada u ong wad biang biang, te ngin wad biang biang ïa u. Haba ngi rwai ruh ngin da rwai bha ha kata ka rukom ba ngi wad biang biang ïa U Blei. Haba ngi duwai ruh ngin da duwai bha, da concentrate bha, ngin da wad biang biang ïa U Trai. Amen. To, sngap bha. Balei ngi hap ban wad ïa U Blei? Ngi hap ban wad ïa U Blei namar ba ngi donkam ïa u te. Ngim lah ban im khlem u. Jisu u ong, phin ym lah ban leh ei ei khlem ma nga. Ngi wad ïa U Blei namar ba ngi donkam ïa u. Amen. Ngi wad ïa U Blei namar ba ngim kwah ban shaniah ha la ka jong ka jingshemphang jong ngi. Ngi wad ïa U Blei namar ba ngi donkam ïa ka bor jong u. U David u ong ïa kine ki kyntien ha ki kitab Salm ka 63. U ong, A U Blei, me long U Blei jong nga, dang step nga wad ïa me. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me. Mano na pdeng jong phi phi sliang ïa U Trai? Ki bym sliang kim ju wad Blei. Hynrei tang kiba sliang, tang kiba sliang ki wad ïa U Blei. Ngan ong biang sa shisien. Ki briew ki bym ju tip ban sliang kim ju wad ïa U Blei. Nangta nga shem hangne ba u David u ong, dang step ngan wad ïa me, ka mynsiem jong nga ka sliang ïa me. Bad shuh shuh u ong kane ka kyntien, ka doh jong nga ka sngew kynmaw ïa me. Nga pule na ka kitab Salm kaba 63. Nga dang poi ha ka dkhot kaba nyngkong. U ong, ka doh jong nga ka sngew kynmaw ïa me, bad ha ka ri kaba ryngkiang kaba shitom, ha bym don um, kumta nga la khmih ïa me ha ka jaka kyntang ban ïohi ïa ka bor jong me. U wad ïa U Blei namar ba u sliang. U wad ïa U Blei namar ba ka doh jong u baroh naduh khlieh haduh trai kjat ka sngew kynmaw ïa U Blei. Haleluya. Peit sha nga, peit sha nga. Da concentrate bha ïa ine i dkhot Bible ba ong ka Bible. U wad namar ba ka mynsiem jong u ka sliang ïa U Blei. Ym dei tang ka mynsiem hynrei ka doh ruh. Phi. Ka don ka jingïaleh hapdeng ka doh bad ka mynsiem. Tang ba hangne u David u ong, u pynmlien te, u pynmlien man la ka sngi ba ka mynsiem kan sliang, ka doh kan kynmaw. Ka doh kan kynmaw. Ngi te ka doh te teng teng te. Ym da kynmaw, ka doh bunsien ka kynmaw ïa ka jingkwah bra jong ka hi. Ïa ka interest jong ka hi. Hynrei u David u pynmlien ban ïalam mraw ïa kane ka doh. Tad haduh ba kan kynmaw ïa U Blei, ym da dei eh ïa kiwei pat. Amen. Na kata daw, lada ha kane ka rukom ngi wad Blei, U Blei ruh u sngewtynnat na ka bynta jong ngi. U sngewtynnat ban khmih ïa ngi ba ngi don ka mynsiem kaba sliang haba wad ïa u. Ka doh jong ngi ruh ka kynmaw na ka bynta jong une U Blei. Bad U Blei ruh u sngewtynnat ïa ka ban pyndon burom ïa la ka jong ka burom ka jong u ha kane ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngin ai ka jingktah kti ïa U Trai. Haleluya. Na kata daw ka point jong nga ha kane ka por. Phi dei ban sngewthuh, hap ban sliang lada phi ong ban wad biang biang ïa U Blei. Lada phim sliang, phim nang ban wad biang biang. Shu wad kulmar. Shu leit jingïaseng, wan ka siem. Ha u snem 2023 ruh juh, 24 ruh juh, 25 ruh juh, 26 ruh juh, bad kumta ter ter. Hynrei lada phi wad da ka dohnud kaba sliang, phi wad biang biang ïa U Blei, kan don ka change te. Haba U Blei u jngoh arsut te un pynkylla dur ïa utu u briew. Amen. Na kawei ka por sha kawei ka por. Bad kaei kaba u wad, kaei kaba u angnud, U Blei u shem sngewbha, un ai ka jingkwah ka dohnud. Haleluya. Na kata daw, mano na pdeng jong phi phi kwah ban long ka jingkyrkhu kaba khraw na ka bynta ka burom ka jong U Blei, shi na bynta jong kiwei? Amen. Ban long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei, nga ngeit baroh ngi ïa angnud. Na kata daw ban ïoh pdiang ïa kane ka bor ngi hap ban wad biang biang ïa u. Bad kaba sngewtynnat ka long kumne. Te ngin ïa peit bha ha kane ka por, nga ngeit phi sngewthuh. U David u ong, ban ïoh, nga wad ïa me naduh ba dang step, ba nga khmih sha me sha ka jaka ba kyntang, ha ka jingduwai, kaba mut ha ka jingduwai, ha ka jingduwai, ha ka jingrwai, ha ka jingsyllok kaba ïajan bad U Blei, dang step u ong ban ïohi ïa ka bor jong me. Rah kti kiba kwah ïa ka bor ka jong U Trai. To, pynham. Rah kti kiba shaniah ha ka bor lade jong phi ban shakri U Trai. Don wei ruh, nga ruh ngam rah. Amen. Na kata daw ngi kwah ban ïohi ïa ka bor ka jong U Trai. Okay? Ba kaba sngewtynnat ka long kumne, nga tip ngi im ha ka pyrthei jong kaba dap da ki jingpynshoi kiba bun. Na kawei ka por sha kawei ka por, ki jingpynshoi kiba bun ha sla jong kane ka pyrthei. Hynrei lada phim pdiang ïa kane ka bor ka jong U Trai, phin ym lah ban jop iwei ruh i jingpynshoi. Wat i barit ruh phin ym lah ban jop. Bad nga tip ban jop ïa ka jingpynshoi lymda dei da ka bor ka jong U Trai, ngin ym jop. Na kata daw ban ïoh ïa kane ka bor, phi hap ban wad biang biang ïa U Trai. Dang step phi leh aïu? Nga ma phi ngi leh aïu? Ngi sliang ne em ïa U Blei? Ka mynsiem jong ngi ka sliang ne em? Ka doh jong ngi ka kynmaw ne em? Ne ngin kynmaw ïa ki mobile jong ngi? Ka dei ka test ïa ngi ha kane ka por. To ngin kylla kaba mut. Amen. Phi tip ki sngi kiba ngi im ki dei ki sngi kiba khadduh. Ainguh ïa U Blei ngi dang ïoh lad kumne ban ïa shakri. Ainguh ïa U Trai ba ngi dang ïoh lad ban ïalum lang kumne, ban ïaseng lang, ban wad ïa U Blei. Kan don ka por kaba long kaba shitom ïa ngi ba ngin ïoh kumne. Na kata daw, katba ka por ka dang shah, to ngin ym wad malu mala ïa U Trai, ngin wad biang biang ïa U Blei. Amen. Amen. Bad kaba sngewtynnat ka long kumne, haba phi pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha ka gospel ka jong u Mathaios ka ong, phi tip baroh ïa kane ka dkhot Baibl ka ong, wad te, pan te yn sa ai phi, wad te phin sa shem, tied te yn sa plie phi. Wad te phin sa shem, wad te phin sa shem. Baroh kiba tip ïa kane ka dkhot Baibl. Hynrei katba ki wad, ha ka jingpyrshang ban wad, hynrei kam khlem, ym ju shem. Ym ju shem Blei. Balei? Namar bym nang ban wad da ka jingshemphang, bym nang ban wad biang biang bha ïa U Blei. Haba ong wad biang biang ïa U Trai kaba mut, nai leit pyndkut ïa ka duwan kaba phi tei man la ka por ha ïing ha sem. Nga ngeit phi sngewthuh. Nai leit klet ïa ka jaka kaba phi don ka jingïasyllok kaba ïajen bad U Blei ha la ka sngi. Nai pyndkut, nai leit klet ïa kata, donkam haduh katta katta ban pynïeng ïa ka duwan ha ïing ha sem, na ka bynta shi ïing shi sem, ban tei ïa ka duwan, ban pynlong ka jingduwai, ban ai ka jingsneng lyngba ka ktien ka jong U Trai, ka long kaba donkam. Namar ka dei ka jingpynmlien ïa la ki khun bad kiba ha ïing ha sem ban wad biang biang ïa U Trai. Lada phi kwah ban wad biang biang ïa U Trai, phi hap ruh ban minot ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Duwai man la ka sngi. Bang bha ban rwai ban ïaroh. Leit jingïaseng man la ka por. Kheiñ duh ïa kiei kiei kiba pynwit ïa ka jingim jong phi na ka bynta ban ïashem bad U Blei. Kata ka dei ka point kaba donkam ha kane ka por. Kheiñ duh ïa kiei kiei baroh kiba pynwit ïa phi ban ïashem bad U Blei. Namar haba ngi wad ïa u ngin shem ïa u. Tang don ki bynta kiba ngi wad ngi khlem ïashem bad U Blei. Balei? Ba don kita kiba pynwit hapdeng jong ngi, ha ka jingïaid lynti jong ngi. Amen. Ki jingsngewbha pyrthei ruh ki dei ki jingpynwit ïa ngi ban ïashem Blei. Ki lok jong ka pyrthei ruh ki dei ki jingpynwit ïa ngi. Ym dei ban da kiar ïa ki, hynrei phi dei ban sngewthuh, nai da ïasylla bad ki. Nai pynlut por bad ki. Khamtam lei lei bad ki briew kiba dap da ka mynsiem kaba bishar eh na ka bynta jong kiwei. Nga ïohi don shibun kiba thrang eh ban wad ïa U Blei tang ba ki bakla hangne. Bakla hangne, ki don ki paralok kiba sngewtynnat eh ban bishar na bynta jong kiwei, ki ma ki ruh ki kum bishar bad ki neh hajuh. Khlem poi shuh shaei shaei ruh. Neh hajuh. Na kata ka daw phi hap bha ban ïit ïa kane. Namar la kumno kumno ruh, haba nga wad ïa U Blei te, kano kano kaba pynthut, kano kano kaba pynwit, kano kano kaba pynsheptieng ïa nga, ngan ym pynsnap eh, ngan peit sha, peit sha u nongpynlong, u nongpynjnai, namar ba nga kwah ban ïashem bad u. Lada phi pyntieng kano kano ruh, hynrei nga sngewthuh ba nga donkam ban ïashem bad u, na kata ka daw. La kumno kumno ruh ngan ym phai shawei pat, hynrei sha une U Trai jong nga. Amen. Kata ka dei ka rukom wad phi. Hap bha ban check. Ki briew kiba dap da ka jingbishni, ha kine ki sngi ki don shibun kum kita. Na kata daw ban ïa ïaid bad ki paralok kiba ïa bishni ïa anut, phin ym ïashem ïa U Trai. Phin ym ïohi ïa U Trai, phin ïohi ïa kita kiba phi bishni man ka sngi. Mar sing khar pyngi blei phi la ïohi lypa. Amen. Na kata daw hap bha, sa kawei ka long kaba donkam haduh katta katta. Khamtam lei lei kum ha kine ki sngi. Nai da ïa ïaid eh bad ki briew kiba sngew niam. Phi ki Sadusi, ki Pharisi, kito ki nongthoh ha ka por Jisu dei ki riewniam, dei ka niam kaba sahnarphna ïa u Jisu. Ngan ong ïa phi, ka niam ka bukham bunsien. Haba ong niam te nai da peit ïa ka balang, mo, ym dei ka balang. Ym dei ka balang. Ki riewniam nga kren. Ki riewniam. Nga khlem kren ïa ka balang, hynrei nga kren ïa ki riewniam. Kiba pynthut ïa ngi ban ïashem bad U Blei. Kham bunsien nga ïohi kita. Kiba ai ïa ngi ki program kiba harukom tang ba kiba pynjngai ïa ngi ban ïashem bad U Blei. Na kata daw hap bha ban phikir, khamtam lei lei kum ha kine ki sngi kiba khatduh, la kumno kumno ruh, nga te ngan kut jingmut beit, namar ba ngam hun ïa ka mynsiem ban shakri ïa U Trai khlem da ïoh ban ïashem bad U Blei. Khlem da ïoh ban shong ha ki kjit kiba don bor jong u. Namar haba nga ïashem bad u nongkyrkhu, ngan sa ïoh shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim. Phi ïoh jingkyrkhu ne em? Phi ïoh jingshai ne em? Phi kwah ne em ban wad biang biang ïa U Trai? Phi kwah ne em ban wad ïa U Trai haduh ka dohnud baroh? To ngin peit kane ka por, to ngin peit kane ka por. Ha ka kitab Samuel 34 ka dkhot ba 10, ha ka kitab Samuel 34 ka dkhot 10, ka ong ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Ki samla ki lah ban kyrduh. Hynrei kita kiba wad ïa U Trai, hynrei kita kiba wad ïa U Blei, kin ym kyrduh kaei kaei kaba bha. Phi kmen em? Ki sing samla ki lah ban kyrduh. Hynrei kita kiba wad biang biang ïa U Blei kin ym kyrduh kaei kaei kaba bha. Phi kwah ne em ban shem ïa kaba bha tam? Ki sing samla, hap ong ki sing samla te ki dei kiba khlaiñ bor. Wat kita kiba khlaiñ bor jong ka pyrthei ki dang kyrduh te. Hynrei na ka bynta kita kiba wad ïa U Blei biang biang, kin ym kyrduh ïa kaba bha. Kaei kaba bha kaba phi angnud ha ka jingim jong phi ban ïashem, phin ym kyrduh. Nga ïa lade haba nga kylli kane ka jingkylli, nyngkong nga ai ka answer na ka baroh kaba nga list ïa kita ki jingbha te. Nga don shibun kita ki jingbha kiba nga angnud ban ïashem. Wei pa wei hadien jong kawei nga list. Tang ba na baroh ki top list kiba nga list, ki don ki spah tylli ki jingangnud jong nga na bynta ban ïashem ïa u Baba. Tang ba na baroh kita kaba nyngkong eh, ka dei kaba bha kaba nga kwah ban shem, ka dei ka presence ka jong U Blei. Amen. Ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim, kata ka dei kaba bha tam na baroh ki jingangnud kiba nga angnud. Nga ngeit na bynta jong ka jingïaseng ruh ka long kumtai. Amen. Kaei kaba bha tam kaba phi angnud ha ïing ha sem? Ym da dei eh ïa ka spah ka phew. Ym dei eh ïa ka nam ka kyrdan. Ym da dei eh ïa ka jingbha briew, ban ïoh ki khun kiba bha briew. Ym da dei eh ïa kata. Hynrei kaba nyngkong eh, kaba bha tam kaba ngi kwah kum ki kmie ki kpa ka long ka presence ka jong U Blei, ka jingdon ryngkat ka jong U Blei ha ka jingim. Nangta haba ong wad biang biang, ym da, kane ka man jong ngi ban shemphang ban wad ïa U Blei ka dei kaba nyngkong dei, ym da dei ka jingkyrkhu ko Martha, ko jabieng. Ym dei ba nga wad Blei ban ïoh jingkyrkhu nyngkong. Em, kita ki dei shadien. Hynrei haba nga wad biang biang ïa U Trai kaba mut ïa u Nongkyrkhu. Kita kiba wad ïa U Blei kin ym kyrduh ïa kaba bha. Ngam kwah ïa phi ba phi wan hangne phin kyrduh ïa kaba bha. Phi wan hangne namar ba phi kwah ban wad ïa U Blei. Kaba nyngkong tam kaba phin shem hangne ka dei, kaba bha na kaba bha tam ka long ba phi shem ïa ka presence ka jong U Blei. Phin ong, ri sñiaw phylla, wan da psiah haitu te sñiaw ïoh jingkyrkhu chem Blei. Kata toh ka kordor tam kaba angnud i, kaba i thrang i na ka bynta ïong phi lang waroh. Amen. Nangta daw kiba wad ïa U Trai, kiba wad ïa U Blei kin ym kyrduh kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong ki. Kynmaw ïa nga ïa u Usaia. Une u Usaia u dei u syiem. Bad une u syiem, ong ka Baibl, u la leh ïa kaba bha na kaba bha tam. Bad phin sa tip kaei kata kaba bha kaba u la leh. Na 2 Chronicle ka lynnong kaba 26. To. To ngin ïa peit kane ka por. Ha ka dkhot kaba 4. Te u la leh ïa kata kaba dei ha khmat U Trai. Ong kaba dei. Phi kwah ne em ban leh kaba dei ha khmat U Trai? Ym pat ïohsngew ba. Phi kwah ne em ban leh kaba dei ha khmat jong U Trai? Okay. To. U la leh kata kaba dei ha khmat U Trai, katba kum kata baroh kaba u kpa jong u u Amasaia u la leh. Bad u la aiti ïa lade ban wad ïa U Blei ha ki sngi ki jong u Sekharia. U la aiti, ong ba nga ong aiti. Ong shisien, ong aiti. Ong shisien, da ka, nga kwah ïa phi ba phin ïoh, nga kwah ban ïohsngew ïa phi lang baroh. Ym don uwei ruh uba shu kdup ïa ki shyntur jong u, hynrei nga kwah ban ïohsngew ïa ka sur jong phi, ong baroh, ong aiti. Da ka sur ba jam wei, ar, lai, ong aiti. Shisien ong aiti. Ong shisien ong aiti. Balei nga phah pynbud kine? Khnang ba kan rung haduh ka pdeng ka dohnud jong phi. Amen. Ba phin ïoh. Ban wad ïa U Trai ngi hap ban aiti te. Haba ong wad biang biang ïa U Trai da ka dohnud baroh kaba mut donkam ïa ka jingaiti lut. Aiti lut. Ban aiti lut kine ki sngi da shitom bha namar ba ka por mo. Bun kam baroh ïa phi. Ha? Bun kam baroh ïa phi, te ne ki daw te shem jingeh, ong aiti te em sñiaw ïoh por. Mo. Nga ong ïa phi, ong ka Baibl u la aiti ban wad ïa U Blei. To. Kaei kaba jia sngap bha. Ong ka Baibl kumne. Uba don ka jingsngewthuh ha ka jingithuhpaw ki jong U Blei. Ong uba don ka jingsngewthuh. Ong shisien, ong uba don ka jingsngewthuh. Kitab Proverb lynnong ba 28 ka dkhot ba 5 ka ong kine ki ktien. Ki briew ba sniew kim sngewthuh ïa ka jingbishar. Ka mut kim sngewthuh ïa ka ktien. Ngan ngiat sha ba kam jylliew khyndiat mo. Ki briew ba sniew, ka mut kiei kita kiba sniew ki bym ju wad Blei. Ki bym buh ha jingmut ban wad ïa U Blei. Kim sngewthuh ïa ka jingbishar. Haba ym wad te ym sngewthuh ïa ka jingbishar. Ym sngewthuh ïa ka ktien. Hynrei kita kiba wad ïa U Trai ki sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Na kata ka daw nga ïohi ïa une u Isaïah, ong ka Baibl, u don ka jingsngewthuh ïa ki jingithuhpaw ki jong U Blei. Phi kwah ne em? Phi kwah ne em ïa kata? Phi kwah ne em ban sngewthuh ban shemphang haba phi pule ïa ka ktien ka jong U Trai? Phi kwah ne em ba ha kawei pa kawei ka chapter, ha kawei pa kawei ka dkhot, haba phi pule, U Blei un pynpaw ha phi? Ban ïoh ïa kata ka long kaba kordor. Khamtam lei lei na ka bynta jong phi kiba kwah ban ïeng ban ïalap. Amen. Ngam da kren na bynta kita, hynrei na bynta jong ngi lang baroh ngi kwah te ban shemphang. Ngi kwah ban sngewthuh. Na kata daw, kaei kaba donkam, ngan ong ïa phi kane ka por, kaba donkam ka long ngi dei ban aiti ban wad ïa U Trai. Bad ka Baibl ka ong, bad katba u dang wad ïa U Trai, U Blei jong u u la pynman bha ïa u. Ai ka jingthap kti ïa U Trai. Katba u dang wad ïa U Trai, U Blei u la pynman bha ïa u. Kaba mut kaei kaei kaba u leh ka man bha. Ka business jong u ruh ka man bha. Kam jong u, kam ki jam ruh man bha. Ha ïing ha sem ki khun ki kti ruh don ka jingman bha. Kat shaba u leit ka don ka jingman bha. Amen. Na kata daw balei u ïoh pdiang ïa kane? Dei na ka daw ba u buh ka dohnud ban aiti, ban wad biang biang ïa U Blei. Bun eh kiba duwai, Trai pynman bha ïa nga, ïa u success ha ki kam ki jam, ha ki liang waroh, tang wa i kut hei duwai hei wad biang biang te mem. Ong u iti u wad bha ïa U Blei leh, kata than te jngai bha ko. Na kata daw ngim dei ban sngewthuh, lada phi kwah ïa ka jingpynman bha, nga ïa lade nga angnud haduh katta katta ïa ka jingpynman bha, ym dei da ka kti briew, hynrei da ka kti ka jong U Blei. Amen. Ka jingshakri Blei jong ngi hangne ruh ngi angnud ïa ka jingpynman bha ka jong U Blei ba ngin ym kut tang hangne, ngin leit kylleng kylleng ba U Blei un shem favor, ngi ki briew ruh kin shem favor. Amen. Kan don ka jingpynman bha ha kano kano ka jaka kaba ngi ïeng ban sam ïa ka kti ka jong U Trai, ban rwai ka jingrwai ka jingïaroh. Ngim lah ban len ha kine ki sngi ka don ka jingpynman bha ka jong U Blei. Namar balei? Ba don ki mynsiem ba kordor ha ka worship team kiba aiti ïa la ka jong ka jingim jong ki na ka bynta ban practice man la ka por, ban ai ka por kaba kordor, ban pynkhreh bha na ka bynta ban ai ka jingshakri ïa u paidlang jong U Trai. To ngin ai ka jingthap kti. Haleluya. Na kata daw ma nga ruh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei ngan ym lah lada ym pynman bha U Trai ha ka worship team. Nalor jong ka jingduwai, nga donkam ïa ka worship team, ïa ka jingpynman bha ka jong U Trai. Haba ka flow kane ka jingrwai, ka jingïaroh, ka jingmane jong ki khun ki jong U Blei nangne ka pynsuk ïa nga ba ngan ïeng shu tuid ha U Mynsiem Bakhuid. Ka jingpynpaw ruh nga ïoh. Na kata daw donkam palat. Ngan ong ïa phi, ban sneng ïa ki khun ki kti ha ïing ha sem ruh, nga donkam ïa ka jingpynman bha da ka kti ka jong U Trai. Haleluya. Ong ban nga ong ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw, katba u dang wad ïa U Trai U Blei, u la pynman bha ïa u. Te lada phi pule ïa ka story kaba shadien jong une u Usaia, phi tip kaei kaba jia? U Usaia hadien ka jingman bha jong u la roi te. Don beit ka jingroi haba ma don ka jingman bha. To ngan kylli ïa phi kane po. To. Shisien ba ong man bha, kaba mut don u multiply lane u plus. Ym ju don minus. Ym ju don u divide. Phi roi. Tang ba ha ka por kaba phi roi phi hap ban check. Namar ka por kaba roi ka dei ka por kaba ka jingsarong ka ap hajan jong phi. Kwah ko sngewpdong ïa phi. Ong e, wa kata war ta ba nga ne ka chu lai mi. He? Ka jingsarong wan ka hajan. Na kata daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, haba phi man bha, haba phi roi, kaei kaba donkam ka long, phi dei ban nang ban pynrit ïa lade. U Usaia u la man bha tang ba u khlem nang ban pynrit. Na kata daw ka mih ka ñiangthoh leh ïa u naduh khlieh haduh rakijan. Sngewma te. Ka ñiangthoh leh ka kren shaphang ka pap. Na kata daw ngim kwah kata kan jia ïa ngi. Hynrei katba U Trai u nang pynman bha ïa ngi, kata ngin nang pynrit ïa lade ha ka jingpynman bha ka jong U Trai. Ym dei ma ngi. Hynrei dei ma u. Lada nga lah ban ïalap, ban syllok ki briew, jop ki mynsiem kiba kordor shibun sha ka hima ka jong U Trai, ym dei ma nga. Hynrei dei U Trai ba pynman bha. Lada ngi kwah, lada ngi ïalam ka jingrwai kiba ka don ka jingktah ka jong U Blei ha ka jingïaseng, ha kano kano ka jaka kaba ki pynïeng, ym dei ka jinglah jong ngi, ka dei ka jingpynman bha ka jong U Trai. Okay, haba ngi ïoh ka family kaba suk kaba kmen, ym dei ma ngi. Hynrei dei ka jingpynman bha ka jong U Trai. Namar ba ngi im ban aiti ïa la ka jong ka jingim ban wad biang biang ïa U Trai, bad ban wad ïa u da ka dohnud baroh. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Blei. Haleluya. Ong ban ong haleluya. Bad ban pynkut ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, ngin pule na ka kitab jong u Amos, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4, kaba U Blei u ong kumne: Naba kumne u ong U Trai, naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel. Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, kaba mut ha ka jingim jong nga jong phi, ha ka jingshakri Blei jong ngi. Amen. Kumno u ong U Trai? U Blei u ong kumne: Naba kumne u ong U Trai ha ka ïing Israel, to wad ïa nga te phin im. To wad ïa nga te phin im. Pynbud nadien jong nga baroh da ka sur ba jam, ong: Te ngin im. Ong shisien, ong: Wad ïa U Trai, te ngin im. Lada phi bakla hangne, lada phi khlem wad ïa U Trai, kan wan beit ka jingïap ha ka jinglong mynsiem. Kan wan beit ka jingdohnong. Na kata daw, wad phi ïa U Trai te phin im. Lada phi kwah ba ka family ka jong phi kan im, wad phi ïa U Trai. Amen. Lada phi kwah ba ka jingshakri Blei kan im, wad ïa U Trai. Wad da ka jingshemphang, wad biang biang, wad da ka dohnud baroh. Kata ka dei kaba U Blei u khmih arsut na bneng ïa kum kita ki briew ban ai ha ki ïa ka jingim. Haba ong ka jingim, kaba mut phi sngewthuh beit ka dei ka jingkyrkhu. Amen. Kan ym don kaba ïap. Kano kano ba phi leh kan im beit. Na kata daw, wad phi ïa U Trai ha ka ïing Israel. Kumne u ong U Trai, to wad ïa nga te phin im. Nga kwah ban buh kane ka jingkylli. Phi ïohsngew ne em ïa kane ka jinghikai, ïa kane ka khubor kaba U Blei u ai ha ngi, ba U Blei u ong, wad ïa nga te phin im. Wad biang biang ïa nga. Wad ïa nga naduh ka dohnud. Phi ïohsngew ne em? Kiba don ki shkor te ki ïohsngew. Ta check mat. Em shkor phi? Em hi. Ong ban ong em hi. Ta ho em hi te kamon leh ita peit. Ne ba ho em hi te sngew ïa na. Ym toh ka jingong ïa nga, hynrei ka jingong ka jong U Blei. Na kata daw ha kitab Salm kaba 27 ka dkhot kaba 8 u ong, haba me la ong, to wad ïa ka khmat jong nga, ka mut wad ïa ka presence ka jong U Trai. Haba me ong, wad ïa ka khmat jong nga, ka dohnud jong nga ka la ong ha me, ïa ka khmat jong me A Trai ngan wad. Haleluya. Haba me ong, wad ïa nga, te ka dohnud jong nga kan ong beit, ïa ka khmat jong me Trai ngan wad. Amen. Na kata daw ha kane ka por phi dei ban kut jingmut. La kumno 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 kane ka dohnud jong ngi kan ym buh shawei pat, kan ym wad ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Amen. Hynrei ka ban kong eh ka dei kaba ngin buh ka dohnud ban wad nyngkong ïa U Blei. Khie naduh ba dang step ruh wad phi ïa U Blei. Haleluya. Ha kano kano ka bynta kaba phi leh ruh, da buh shuwa ïa U Blei ha khmat, wad biang biang ïa U Trai lada phi kwah ban ïohi ka jingmanbha ha ka jingim jong phi. Bad phi buh wad ïa U Trai, aiti bha ïa la ka jong ka jingim ka jong phi sha U Trai. Ngin ai ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Katno ngut na pdeng jong phi ïa mynjur bad une u David ba kane ka kitab Salm kaba 27 ka dkhot kaba 8, kaba ong, haba me ong, wad ïa ka dur khmat jong nga, te ka dohnud jong nga ka ong, ïa ka khmat jong me Trai ngan wad. U David ha ka jingkiew jong u kum u syiem, pynkyntiew U Blei ïa u ban long u syiem. Mar shen shong ha ka khet, u leh ïa kawei kaba donkam tam, kaba nga bad ma phi ngi donkam, ïa kaban bud ïa ka system ka jong u David. Hashwa jong kiei kiei baroh, hynrei u David u buh ka dohnud ban wad ïa ka synduk ka jutang ka jong U Blei. Kaei kane ka synduk ka jutang? Ka synduk ka jutang ka thew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Katba ka synduk jutang ka jong U Blei ka don ryngkat bad ki Israel, ka jingjop ka dei ka jong ki. Phi, kane ka thma kaba ki jia, baroh ki briew ki ïeng pyrshah ïa ka Israel. Baroh ki ri kiba kham bun ïa baroh ki ïeng pyrshah ïa ka Israel. Bad kiba bun kiba ngeit ruh. Nga ong ïa phi kane ka por, na ka bynta ki Israel, na bynta ka Jerusalem, U Blei un ym klet. Un ym klet ïa ka. Lano lano ruh. Ïa ngi ruh u kwah ba ngin duwai na ka bynta jong ka. Kynmaw phi ban duwai na ka bynta ka Jerusalem bad ka jingsuk ka jong ka. Ong ba nga ïaroh Trai. Nga ong ïa phi kane ka por, ka Israel baroh kawei, lada ka shemphang ban wad biang biang ïa U Blei, ym don jingeh. Lada ka pyrthei baroh ka ïatylli ban ïaleh pyrshah ïa ka, lada ïeng tang kawei ka Amerika ban ïeng ryngkat bad ka Israel, nga ong ïa phi, ym don jingeh. Bad ym don jingeh ha khmat ka jong U Blei lada ka sah marwei ruh. Namar ha ka presence ka jong U Trai te ym don atom bomb, ym don missile kaba khlem bor ban ïa ka presence ka jong U Trai. Amen. Nga ong ïa phi, ki soh ba meh ding ka jong u Soitan, ki missile ki jong u Soitan, mynta kine ki sngi, ka pynher ha ka dur jong kine ki Hamas. Ka Soitan ka pynher ïa ki missile ban pynjot ïa ki khun kti jong ngi. Hynrei ym don jingeh ban ïoh ka jingjop ha family jong ngi haba ngi ïeng ban wad ïa ka presence ka jong U Trai. U David u la buh jingmut ban wad ïa kaba la leh klet, la leh klet ïa kane ka synduk jutang, ym don shuh ba wad. Ha ki por ki syiem jong u syiem Saul, u khlem wad. Na ka daw mar shen kiew ha ka kyrdan syiem, u David u leit wad na ka bynta kane ka synduk jutang. Kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi? Sngap bha. Haba u leit wad, phi tip bha, nga dang shu dep kren, ki wanrah ïa katu ka synduk jutang, ki pynkit ha ka masi. Namar ki lyngdoh ki khlem treh ban bah ma ki. Ha ka jingshisha dei ki lyngdoh ban bah ka synduk jutang, ym dei ka masi. Na kata daw, ïa nga ïa phi la jied, Nyngkong Petros ka lynnong kaba 2 ka dkhot ba 9, la jied ïa ngi ban long ki lyngdoh kiba kynja syiem. Bad ngim dei ban bam jem, nga la ong ïa phi sa shisien biang, kum ka jingpynkynmaw, ban shu pynbah ha ka masi. Hynrei ka dei ka lyngkor jong ngi, ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem, ki hynmen ki para, na bynta jong ngi lang baroh hangne. Ka dei ka kamram jong ngi ban bah ïa kane ka synduk jutang, ban rah ïa ka ha ïing ha sem. Ym ba nga ïaroh Trai. Nai leit ap ïano ïano ruh, hynrei dei ka kamram jong phi. Ba kaba sngewtynnat ka long kumne, haba ki u leh bakla, u khlem wad ïa U Blei ha ka rukom ka jong U Trai. Ha ka rukom jong kane ka ktien. Haba u wad da ka jingshemphang jong u, kaei kaba jia? Ïap u Usa. U mut ban ktah ïa kato ka synduk jutang, u mut ban kyrshan, ka mut ban ur, hynrei u ïap hangto. Ka don ka jingsngewsih. Nga ong ïa phi, ka long ruh kumjuh. Lada ki bakla ki nongïalam ban wad biang biang ïa U Trai. Lada bakla ki nongïalam ban wad, lada kim wad ïa U Trai naduh ka dohnud baroh, katkum ka jingshemphang na kane ka ktien jong U Trai, kan don ka jingïap hapoh ka jingshakri. Ha ïing ha sem, wat ha ka balang jong ngi. Na kata daw ha kane ka por, ïano kane ka ktien? To ngin ym peit eh ïa kiwei pat, hynrei ka dei na bynta jong ngi. Amen. Ba kaba sngewtynnat ba haba u sdang ban wad ïa U Blei na ka dohnud baroh, bad U Blei u sdang ban pynshai. Bad haba U Blei u pynshai ïa u, phi tip, u sdang ban pynbeit ki jingtem ki jingput baroh, ki nongrwai, bad haba ki ban leit ban wad ïa kato ka synduk jutang, ki la rah ha ka sien kaba ar, namar katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ïohi da shisha u David, U Blei u la ai kane ka bor. Bad kane ka synduk jutang ka wan ha ka ïing syiem jong u. Ka long ka jingkmen kaba khraw ba u thikna te, lada ka synduk jutang ka don, ym don Philistia ba lah ban jop. Nga ong ïa phi, ka long ruh kumta. Ym dei ka kam tang na ka bynta ki Israel ïa ka ban, hynrei ma ngi ruh ngi dei ki khun ki jong U Blei kiba tip ïa ka nongrim. To ngin duwai ruh na ka bynta ki Israel ba ka synduk ka jutang kan ïeng hapdeng. Amen. Namar haba don ka synduk jutang ym don jingeh. Bad kaei kaba sngewtynnat ba u David, ong ka Baibl, nga sngewtynnat ba ha kane ka por haba wan ka synduk ka jutang ka jong U Blei. Sngewtynnat ïa kine ki ktien ha kane ka 2 Chronicle. Jesus. Phi ïoh jingkyrkhu? Ong ba nga ïaroh Trai. Ong shisien, ong ïa nga kane ka ktien. Ong ïa nga kane ka ktien. Haleluia. Ngan wad ïa kane ka dkhot Baibl, ka jingrwai ka jong u David. Hadien ba la wan wallam ïa ka synduk ka jutang, u David u rwai kane ka jingrwai kaba sngewtynnat haduh katta katta. Ha ka lynnong kaba 16 ka nyngkong Chronicle, ka dkhot kaba 7 ter ter. U ong, hato ainguh ha U Trai. Khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. To pynbna ïa ka jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew. To rwai ha u rwai ka jingrwai ka jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam kiba phylla ka jong u baroh. Ba kaba sngewtynnat ka long, ha ka dkhot ba 10 u ong, to leh thaw burom ha ka kyrteng kaba khuid jong u. To ai ba kan kmen ka dohnud kita kiba wad ïa U Trai. Amen. U David u don hak, u don ka dohnud kaba kmen ban wad ïa U Blei, bad haba wan ka synduk ka jutang, la pyndap ïa ka hima ka jong u da ka jingkmen. La rwai, la ïaroh. Namar balei? Ba don ka synduk ka jutang. Amen. Nga ong ïa phi kane ka por, wad biang biang ïa U Trai, wad da ka dohnud, aiti ïa la ka jong ka jingim haba wad ïa U Trai, bad haba phi wad ïa U Trai, ai kan kmen ka dohnud jong phi. Wat hapdeng jong ka jingeh, hapdeng jong ka jingïaleh kaba phi kynduh ruh, hynrei phi dei ban kmen ka dohnud. Ym lei lei lada jynjar katne, lada ka jingeh katne kaba nga ïakynduh, hynrei ka Baibl ka ong haba wad ïa U Trai nga hap ban kmen, na kata daw nga jied ban leh kmen. Amen. Jied ban leh kmen. Ba sngewtynnat ha kata ka dei ka rukom wad ïa U Blei phi. Lada ngi wad ïa U Blei ha kata ka rukom, U Blei u khmih arsut. Ba kaba sngewtynnat ka long kumne, u David u ong ha ka dkhot kaba 11, u ong ïa, ha ka jingrwai ïa baroh u ong, u thaw ïa ka jingrwai, to wad phi ïa U Trai bad ïa ka bor jong u, wad ïa ka khmat jong u ha la ka sngi. Ai ka jingthaw ïa U Trai ha kane ka por. wad ïa ka khmat ka jong u, ym dei teng teng, hynrei ha la ka sngi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong U Trai. Ym dei ba ngin wad biang biang ïa U Trai tang ha ki por jong ka jingeh. Ka jingwad biang biang ïa U Trai ka dei ha la ka sngi. Lada phi smiling ruh, wad ïa U Trai. Ainguh ïa U Blei. Lada phi shem jingeh ruh, wad ïa U Blei. Lada phi pisa, phi lynga, ym lei lei, wad beit ïa U Trai ha la ka sngi. To pynmlien ban wad biang biang ïa U Trai ha la ka sngi. Haleluya. Jisu.